Ïa phi baroh ki para bangeit, kumba ngi tip mynta ka sngi ka dei ka sngi Balang Pyrthei. Ka sngi ba ka Balang ka sdang ïa ka aïom kaba kyrpang ba ngi pynkhreh na ka bynta ka jingmihpat jong u Jisu. Bad mynta ka sngi ruh ngi rakhe ïa ka Valentine's Day, ka sngi kaba ngi kynmaw ïa ka jingïeit. Ha kane ka juk jong ngi mynta, ka jingïeit, haba ngi ong ngi ïeit ïano ïano, kam dei shuh shisha kata ka jingïeit kumba ïeit U Blei, hynrei ka jingïeit jong ka pyrthei. Te na kata ka daw, ha kum kane ka sngi ko men ko para, ngi sdang ïa kane ka aïom Lent, ngi kynmaw ïa ka jingïeit kaba pura, ka jingïeit jong U Blei. Ym dei kum ka jingïeit jong ka pyrthei, hynrei ka jingïeit kaba janai. Ha kum kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi ba haba ka pyrthei ka rakhe ïa ka Valentine's Day, u dohnud ne u klong snam u dei ka dak jong ka jingïeit, ne u symbol jong ka jingïeit. Mynta ka sngi, namar u Jisu u dei u Valentine's jong ngi, u Jisu u dei uta uba ïeit jong ngi. Bad ka dak jong ka jingïeit ne u symbol jong ka jingïeit ka dei ka diengphna. Ka diengphna ka dei ka dak jong ka jingïeit ba pura. Ka dei ka dak jong ka jingïeit ba pynlait im. Te na kata ka daw, ko paralok ba ïeit eh, to ngin ïeit ïa U Blei, to ngin ïeit iwei ïa iwei da ka jingïeit jong ka diengphna, ka jingïeit jong ka jingpynim. Bad haba U Blei u ïeit ïa ngi, kane ka sngi, ka jingsdang ïa kane ka sngi Balang Pyrthei, ka Balang ka khot ka wer ïa ngi ban leh lai tylli ki kam. Bad haba ngi leh ïa kine ki lai tylli ki kam, ngi pynjan ïa lade sha kata ka jingïeit jong U Blei. Ngi pynpura ïa kata ka jingïeit jong U Blei. Bad kiei kita ki lai tylli? Kaba nyngkong ka dei kane, ba ngin long ki briew kiba sbun. Ha ka por Lent, ka Balang ka khot ka wer ïa nga bad ïa phi ba ngin long ki briew kiba sbun, ba ngin ai ka jingai ïa kiba duk kiba toi. Hooid, ïoh lehse ngim lah ban leh ïa kata, namar bun na ngi ngim dei kiba riewspah. Tang ba ngin dei ban long kiba sbun da kaba ngi ai ka ktien kaba bha, ngi kren bha ïa kiwei, ngi pyrkhat bha ïa kiwei, ngi sbun ha ka jingïeit ïa kiwei. Kata ka dei ka jingkwah kaba nyngkong jong ka Balang. Kaba ar, ka Balang ka kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin long ki Khristan kiba janai da ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei ka jingïeit. Ka jingduwai ka dei ka jingïadei jong ngi bad U Blei, ka jingïadei jong ngi bad U Jisu. Te ba ka Balang ka kyrpad ïa nga bad ïa phi, haba ngi sdang ïa kane ka Lent bakhuid da ka jingduwai, kaba mut ngi dei ban pynskhem ïa kata ka jingïadei jong ngi bad U Jisu. Bad kaba lai, ka Balang ka kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin long ki Khristan kiba shah jingit ha kane ka aïom. Shah jingit na kaei? Hooid, ngi hap ban shah jingit na ka bam ka sah. Nalor kata, kaba kham kongsan eh, ngi dei ban shah jingit na ka jingsniew. Ngi dei ban shah jingit na ka kren sih kren sang. Ngi dei ban shah jingit na ka jingïatim briew. Ngi dei ban shah jingit na ka jinglorni. Ngi dei ban shah jingit na kiei kiei baroh kiba ïalam sha ka jingsniew. Kata kan pynpura ïa ngi kum ki Khristan haba ngi sdang ïa kane ka aïom kaba khuid. Nga khublei ïa phi, to ai ba kine ki 40 sngi kiba ngin ïaid ryngkat bad U Jisu uba shah shitom na ka bynta ka jingpynim ïa ngi namar ba u ïeit ïa ngi. To ngi ruh ngin ïeit ïa u da kaba ngin shah shitom khamtam ïa kine ki lai tylli. Bad khlem pep ngin pynlong ïa U Jisu kum uta uba ïeit jong ngi, u Valentine jong ngi, naduh kane ka khyllipmat, naduh kane ka sngi. Khublei shibun, U Trai un don ryngkat bad phi borabor. Amen.